puson bagninan snap siapa kajingkardor jongka jinga jongu Chris jingkardor jonga jimmi pat jongu Chris bat kumno kala trekam haka jingim jongi bat kumno kala trekam haka jingim jongi bange badngius nguru haka gospel minda kasngi ujisu uyakran badu nikodemus uwei udakat jongka Sanhedrin ulong unongi kai ujisu dam pensyai yawu halor ka benta jongka beneng halor Mynsiem Bakhuid batkum juro ka jingkardor jongka dimpana badu nikodemus udang kerli siapanga jingtrai kam jongka Mynsiem Bakhuid badu jisu batai hawu kane kalong kum galer Ngim laban yo iya kaler hynrei ngilaban yo mad ya kaler kawan nang no kaleit nang no ngimtip hynrei ngilaban sngo ha pojongi haba kaler kababe padu jisu om Mynsiem Bakhuid ulong kumne ngimlaban kdew Mynsiem Bakhuid hynrei ngilaban sngo ya Mynsiem Bakhuid ngilaban sautu ya Mynsiem Bakhuid bat ngilaban badu Mynsiem Bakhuid bat kata ke jingim badu Mynsiem Bakhuid kan pelong yang ngi balait luid bat habangi pura badu Mynsiem Bakhuid kan mi yau so jong Mynsiem Bakhuid haka jingim jongi ki so jong Mynsiem Bakhuid kalong ke jingim kristan jongi kumnong pinyade badu Chris kumnong pinyade bat kabalam kumno ngi pinyade bat ki parabriu haka jingim jongi ngius ngu haki kam jongi apostol haba ki kristan ki ladap na ka boro Mynsiem Bakhuid ki kerlalong ki kristan ba janai bat kila hakawe ka jingmud kawe ka Mynsiem bat kila wan banaiti ya ka jingdon jingem jongki naga benta ka jingdon kam jongka balang bat ki dakot bat ki ringe bat kim shimla dona eye habangi badu Mynsiem Bakhuid nginom dona eye pinban ngin haka jimpahu Mynsiem Bakhuid wanra ya ka jimpahu bad ka jingkerku kabu pahu pahai haka jingim ka jongi bad haba Mynsiem Bakhuid utrekam hauno uno buriu kin kerlalong ginom pentengan ya kiwe kum Barnabas ula wan IT no ya ka jingdon jingem jongo barro but baru ki buriu ki le yomad ya ka ta ka jingai ti ya ka spa ka pew jongo ya ka sap ka pong jongo ka pelong ekiru ban ngau tengen lamba jongo badu Barnabas ula kerlalong ukun jangga jing tengen ha ka balang haba ngi dap da ka bor jongo Mynsiem Bakhuid ngiru ngilaban kerlalong ki kun jangga jing tengen bad lemba ka jingai Mynsiem jongi ki brio kinio jing tengen minta ka balang ke don kam kum kini ki kun ke badap da ka bor jong Mynsiem Bakhuid bangindo pelaban pentengen iwei pat ha ki inga sem jongi ngidon ki kun jong jing tengen ha ki inga sem jongi ngidon uppa ubalong jing tengen naga benda ki kun haki inga sem jongi ngidon kemi ba pentengen ya ki kun haki inga sem jongi ngidon kimi ki pa ki pentengen ya ki kun haki inga sem jongi ngidon ki kun ki ba pentengen ya ki kimi ki pa haki inga sem jongi ngidon ulo ku ba pentengen ya katenga bat katenga ka pentengen ya utenga hangda ngin sestang ban yo ya ka jingroi jong Mynsiem Bakhuid jingroi jong ka balang bad hangta ngin sestang banlong kum gisim baher shabeneng man kapor na maujisu keren syapang ka beneng ula ong tang habangi kloi ban syayalam dau Mynsiem Bakhuid ngin sestang ban yomad ya ka jinglong jongga beneng bad ban yomad ya ka jinglong jongga beneng ngidon kam shong bad ngidon kam ban ba ya ka dimpana kadim pana kan kerlalong kum ka tapin yang nakabenta baro kiba pediang ya kane ka bor Mynsiem Bakhuid
Kadimpana kan kerlalong katapin yang kabasting nakabenda baru ki kristan kiba koloi ben kongu kiba koloi ben ngap ya kan ke jimpin ya jong Mynsiem Bakhuid daga jingshisha kadimpana kayarap yangi ben kiusha bening jisuang de mau ula kindiu ya kibriu enda la kindiu ya ukun uble keperte baro kawe kenio bor kabapelam Mintau Jisu ula pediang ya kadimpana nagabinta jungu Jisu kadimpana kamde ka jingsha shitom hynrei kadimpana kalong ka tapiniang kabalayarap ya u ban kiu sya bening hadin katto katnes ngiu trai ngin sapoi sya katakas ngi purom jaga jingkiu jungu Jisu sya bening u Jisu la wan hia sya kane ka perte bad ban kiu sya bening ula don kam ya kadimpana bad ha ka basyong halor kadimpana ublay upa ula rabyang yawu syabaning ula kiu syabaning ko himman ko para nagabinda jongiru kane kalang kaju kalindi kabau Jisu terwahangi ngi haban pinkremenda hagane ka por jonga Pentecost kat bangi dang kimilindi ya katakas ngi borom jonga Pentecost ngi de bandon ka jingang nut kaba jilliu hapo jongi ban syang halurut kalor kadimpana rengkat badu Jisu ban kiu syabaning da ka bayalam da kane ka lerba jonga bening ka lerba jonga bening kalang Mynsiem Bakhuid tongin duwai hakane ki ukirish Bakhuid bangin long ki kun ki bapin kresherhem hakane ka tayo hakane ka ayam jong Mynsiem Bakhuid hakane ayam jonga Pentecost kanamba ngiru ngin yamad ya Jisu ngiyamad ya uble ngiyamad Mynsiem Bakhuid da ka ba nang dangin kerlalong ki nong pintengen ya kiway nong pintengen ya ka balang baro kaway tongin duwai naga pinta gane ka jingai haga jingim chungi Jisu beid karko karto yangi pensle yangi da Mynsiem Bakhuid bangin dup trang ya ka bening bangin im naga pinta ka bening da ka basyong halor ka dempana da ka ba ya ka dempana ka ban kerlalong ka tapin yang naga pinta jungi ban kher sya bening Jisu pen kala ya kajingim jungi vei pa iveiru bangin longi nom pentengen ivei pat ha kajingim kristan jungi en ya ro ya utrai Jisu Christ